Da kaba burom ïa phi ki viewers, ki paralok ki jong nga kiba ju kyrshan na ka por sha ka por. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ba phin don ha ka met kaba shait ba khlaiñ, ba phin nang ïoh ka lad ka lynti ban kamai kajih, ba phin ïa long briew man briew. U Blei U Trai Kynrad un don ryngkat, un sumar ryngkat ïa phi. Te mynta khyndiat ngin shu ïa phai khyndiat shaphang ka jingkren jong u nongïalam jong ka NPP. Ngan shu pynkynmaw khyndiat ba ka jingkular ha khmat jong u paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia ki don ha man la ka por shuwa ban wan ka election. Wan ka election, by-election hapoh Sohryngkham bad ha Mawphlang, u Bah Prestone u ong ka sorkar ka la pynbeit shisyndon ban pynkynriah noh ïa ki Harijan napoh them motor. To, hadien tang katto katne bnai ka la wan sa ka general election. Shuwa ban wan ka general election, nga ïohsngew ka jingkren jong u, ka tingam jong u ka la kham sawa jam khyndiat. Ba ka rukom kren ki long kiba kham khor bad ka pynlong ruh ïa ngi ki nongpeit ïa ki social media kaba ngi la sngew tynnat khyndiat. Namar ka jingkren jong u ka long ba imat kin leh noh ha kito ki sngi bad ha kito ki bnai. Hynrei sa tang katto katne u la ong ba hap sangeh shuwa namar ba ka la treikam kata ka code of conduct jong ka Election Commission. Te mynta nga la ïohi biang ba namar ba kan wan ka election hapoh Sohiong, nga la ïohi la ïakren da uwei pat de u symbud Myntri Rangbah, Bah Sngewbhalang Dhar, ba kin pynbeit, kin shong komiti noh ba ban ïoh ban pynbeit ïa kita ki khar motor. Shu khar motor shi khar motor, khar motor shi khar motor. Katba u paidbah ka jylla, u paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia, khamtam eh ïa ngi ki nongkyndong, lada ngi poi sha sor Shillong bad lada ngi poi ha them motor, ha bad ka jingjynjar kaba ngim nang shuh ban batai ha ka slap, ha ka lyer, ha ka khapngiah. Ngi dei te ngi dei trai jaka tang ba ngi hap ban pynrit kum i khnai. Lada ngi poi sha kito ki jaka, khamtam ki kynthei khynnah, haba ngi leit ban thied ki tiar ki tar, ki jingdonkam hapoh ïing hapoh sem, bad la kan ym nang ban kren ïa ka ktien jong ki, bad ka hap pynrit kum i khnai ba ka dei trai jaka. Te sa ïa pynshong nongrim hi phi paidbah. Nga sngew teng teng wat da ngi ki bym dei kita ki NGO lane wat da ngi ki bym dei kita ki politician, ngi sngew ban ong ba ngi la hap ban ïa lymbup lang da ka nia da ka jutang ban ïa kren ïa ba kum kine ki kular na ka por sha na ka por, na kawei ka por sha kawei ka por. Kine ki long kiei kiei ki jingsngewsih kthang ïa ka jaitbynriew ba lada ka sorkar kan ym leh ha une u snem ba mynta, nga tharai na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ka la dei ba ngin pyrkhat da kumwei. Ngim donkam shuh ban ap ïa kita ki NGO lane ngim donkam shuh ban ap ïa ki seng bhalang. Ngi la donkam da ka sur jong paidbah lane da ka sur jong ki nongshong shnong ba ngin pyrta ha ki social media lane ba ngin pyrta wat hapoh surok ruh ba ngi hap ban mih madan. Lada ngim nud ban mih madan, ka mut ka pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi lashai hadien habud, nga tharai u khun u jong nga u jong phi, lada u mih sha na ki nongkyndong ban leit sha Shillong, khlem artatien ba un jah rngai wat hapoh Ïewduh. Namar plus kaba nyngkong ka long ba wat ka ktien ka thylliej um nang. Bad kan ym nang ka ktien ka thylliej, hynrei donkam pat de ban leit thied jingthied, Donkam pat de ban shang miet ban shang ïong. Bapli nongkyndong lada wan pule hapoh sor Shillong donkam ban thied jingthied bad ka shah shim kabu ha ki namar balei ki nongkyndong jong ngi wat da ngi dei ma ka dei u trai jaka hynrei ngim nang ban ïakren kumba ïakren da ka ktien jong ki. Namar nga tip bad nga pynthikna ba ma ki kin ym kren hi ruh da ka ktien Khasi ka jong nga ka jong phi. Te dei halor kane ka nongrim teng teng nga i sat bad nga i bitar halor kine ki jingleh ki jingkularkai jong ki nongïalam jong ngi, khamtam kine ki nongïalam jong ka NPP kiba la ïalam ïa ka sorkar naduh une u snem ba la dep hynrei haduh kane ka kynti kaba mynta. Lada kim lah ban pynurlong mynta ngi tharai wat da ngi ruh ngi dei ki nongkyrshan ba ngi kyrshan ïa kita ki MLA bapher bapher, nga tharai ka pynlong ka jingbitar ïa ngi kum ki jaitbynriew Khasi kumba ngi la wan long briew man briew ha khmat bnai ha khmat ka sngi. Ngim banse ban hap ban mih madan lane mih surok ba kum kine ki jingleh. Nga sngew tang da kine ki kyntien paralok nga khot nga wer ïa phi ba lada phi sngewhap sa comment bad khnang ba ngin lah ban pynshai na kawei ka por sha kawei ka por. Tang da kine ki kyntien khublei, khublei shi hajar nguh.